ka jinglien mantri sitom naduh dangret ka penlong brio bakin side kin klein bat kin om tnad ban susong hayeng habai dei bat kate ka jingtri sitom da ka bormet lalap ba ka wei ka Longkmie na ka snong pendengre ka dei ka wei ka nongsang snong ka basmat basting bat ka batri sitom man la ka sngi da ka ba Shoh Mawria harut ka surok ba national highway Shillong tura habayo ban ekran bat kate ka Longkmie ha kate ka jaka kalai thu ba kelas dang ya kate kam Shoh Mawria laslam ha bat hadien bla depsna ya kate ka surok kate ka Longkmie bat ki khun ka jongka kila lej ban sedang ban Shoh Mawria ha kate ka jaka Kan Shoh mau. Ani ka sorkar lem nuah. La be slam sa. La be slam. Thì cả yêu Shoh mau yêu phi nè. Phi Shoh im cắt nộp Shoh im mà cái sngi. Ai sa Shoh im anu bukan men di tet ai kynhun ai sa Shoh im lem nun tet kynhun ai kai pangat sa Shoh im lem nun tet. Ya tet Shoh di khot bai tuai khot bai tet ko semua. Ta yêu Mawria và phi Shoh. Phi đây nè. Dei pun. Cắt nộp phi ïadei chi. Dei lai postin. Lai postin. Thế cái sngi phi yêu cắt nộp Trei. Cắt nộp tin. Saya Shoh kat nu dah ada hal-hal Shoh kan lagi bro ni man Shoh narat nanti di Shoh di lai tin Shoh di lai tin di Shoh Lai tin dalam đại phô. Kedai po. Dah Shoh yang lai tin di Shoh wing nya. Shoh wing mau semua. Ta ki mau bập chu thiết nè phi. Thịt ni buat thịt. Chu thiết. Chu thiết lại ki Trei jaka nè. Thịt Trei jaka. Oh. Karena Trei chi phi thiết kali nè phi chu thiết. Thịt op thịt. Thịt đây ni. Karena pick up ken mau teli lắm này. Op thì mình chuyên chỉ đặt thịt đi khát lai khát sau là khát tanan yo rat là khát sang. Khasan chi pick up khasan long khasan spa. Khát spa pick up. Ta pick up umoy kanu tin la phi Shoh. Umoy chi spa po spa khát san một jadi man kit biang dah. Ta kamut phi yo nong kat no rei phi yo kai san po chi pick up. Ini. Yo kai kedit. Yo bon di rồi. Ta kon phi an kan nong ngot kong. Nah. Khat lai. Phi an ni chnong na. Ci era benar rei. Ha benar rei. Ani kan nong ngot ki kan thai kan nong ngot ki chenrang. Chenrang nyungut ke tenru. Kila he ne ki. Kila he lah apa. Kila he lah badan bidang en di mandang rit en man he. Tahu ne mutai ka tahu. Uksu na dah. Uksu. Oh, ta. Uksu na dah buat. Ta.